Yang gajah, agak keteng gajah ka Voice of the People Party, Ashim mekanika kabu, banai Khublei kerpang, ya ki Paidbah hakari kebeda gajungi, ki balai mi renti ha kasni tebot, kalau long election sha Parliament haga bagi Paidbah naru dangster klemi shiki jaga thepot ban pen kam ya khop ka jungki haga banjit ya u dokhot shaga ying dorbar thawan Parliament but nyimla berlen bagani election MP hagani kenti ke pemerintah long shisha kata ka election ke shiruhem agaba klengari ele yo yang jingtip bagi Paidbah kilami renti tanagaliang ka junga ku president juga Voice of the People Party narai Khublei kerpang ya paro ki Paidbah ki berami renti syagani ka jingjit thmai ya u khot jongka parliament bat kumju Khamtam ya ki Nongkyrshan ki be ide joka party ke jini ada kitbok ru iki bakin yo ye ke met ka phat ka bakot ke bakhya barhaga ju ka por manai min sim bagan our community ya uso ubabha ubangin yo man priang haga sautrik jong jiliu haga singi hag ka ba anyo ya kibot ki jongi tikani kalong kajing ai Khublei ka bami na ka donut kajing ka kinongaram jo ka party but ngadap da kajing kermen ka scam pa ka sautrik kum ki Nongkyrshan jo ka party nyenyo ban yekemen balon aingo ruyu play bala don ringkat ha kajing linti kajing kum party Khublei shibon ye pi paro